Good morning. Kublai pi barok bapay yakani ka program lingba kani ka por kabay day kerpang yakikon khynnah. Ngimla klem da aingu yaw blay bula suma sukher yangi baro bangila banlong kumni kumbangilong nget ki hep ki barit fialong safe ni am haye. Okay, good. Ngai kublai ka balang Pynthorumkhrah klapen bet yakani ka program kabala kerpang namanta ki khynnah. Berkabai deiru namanta ki hep ki barat jong ka Junior Christian Anniversary Society bat ngapiang sobhai pi kerteng ka batyang tam ka jong try jungi Jesus Christ ubalong uju henin bat menta bat chaduk ki arta babam jukut. Hang ka poru ngakerpat ya ki kimi ki kpa bat ki henmen bakin sobha bakin tu lem ya ki khun ki jong ki bat ki para bakin shong bakin pet ya ka program ka bai dei namanta ki hep ki barat. Ngantli jingkli kini ki hep pijuyo banwan syang Jingiaseng mentala katukan ni sngi balai kadon ka lockdown day ka lockdown ka bang la ptha da ka sarkar ba ombet banya lumbrio banya bun brio kumta ngim shimyo banwan ki shka yeng ka bakhut ka jong blai kum ka jaseng khynnah ba ka jaseng Sunday school day tin ray pinget badon blai tang hayeng mania. I'm good. Ublay udon ha ki jaka berro bat ngakermen mo ublay unyalam udalam ringkat bat ngi ngani kapor bat kumcu rupi ki hep ki basyong ha ki yeng ki sem bat ki bapet ya kani ka program. Joshua bangin ya chakmat ngan penbenai ka program kalong komni yinyo banya shimentalang ki jingruai ka banyalam di Mr. Bradley Majau bat ki parlong ka jingpuli ka kting ka jong play bat ka jingduai. Inyo so ko jingwai kerpang na imis Efi Karenza Suchang bat imesan Kupar Pira. Inyo ka jingkren na imis Aibakorshisha Sohliya. Inyo ikaban ruai ka jingwai CE Platsong bat nakakot jingwai khynnah ka ba nyaw po. Inyo ikaban puli lang katin ka jong blay na kita proverb lanong balay dukot basan. Ini shimenta lang jingwai truai bat inyo ka jingkerku penwai. Joshua bangin ya chakmat tung ni pendam lang hublay ki jingduai kabrap ki khmat bo gikti ko kupa jungi bahamneng ni aingu eme try mamila dalam ringkat bat ngi ni kisi kita yo blalenyo hoi try da pedeng jungi ni jing ek bangi syam noi try ni aingu eme baling ba jungi ki core ki board jong technology bangila try ban pensapriang ya ka khubor ko jong mi try ling ba jungi ni ki por hoi try rap yangi ba dalam ringkat bat ngi kan ka benta baro bangin pendam na do ba pli ka tien ko jong mi ka barwai ki jingduai ki jingyaro bat khamtam ka khubor ka tien ko jong mi try ban men pensau ling ba ka shakri ko jong mi ni duai try men dalam ringkat ki benta baro ya bangin pendap ling ba jungi por IT try sangti blay ki jong mi pa ki jingalam ko jong sim jong mi namai ki ni brong ipan kerteng ba tantam to try jong Jesus amen. Tiene ka puan kerpat I Mr. Bradley Majau ba ki parok ki jong I menyalam ki jingruai. Ralang ka chorus ka ba abusal ngakot try ka ba haba ukot ngangan juba. Haba ukot ngangan juba haba ukot ngangan juba haba ukot ngangan juba ngantrei kacha ba upa utrai ngantrei kacha ba upa ngantrei kacha ba upa ngantrei kacha ba upa utrai ngantrei kacha ba upa ngantrei kacha ba upa ngantrei kacha ba upa utrai haba ukot ngangan juba haba ukot ngangan juba haba ukot ngangan juba ngantrei kacha ba
pa utrai ngan trei kacha ba upa ngan trei kacha ba upa ngan trei kacha ba upa utrai ngan trei kacha ba upa ngan trei kacha ba upa ngan trei kacha ba upa utrai Ini petang biang saka wijen rai nong pen em nong siu spa. Nong pen em nong siu spa mi long play nong pen kya jonga play crowd bam jukun nong pen kelayang mi don hajan na duki bam jukun shadu bam jukun Jesus kunu play mi don hajan na duki bam jukun shadu bam jukun Jesus kunu play mi em ban yap ban mi padha kabor ban pen long renti ya perthai sha jing pen em Hallelujah Jingiaseng Nong pen em nong siu spa mi long play nong pen kya jonga play crowd bam jukun nong pen kelayang mi don hajan na doki bam jukun shadu bam jukun Jesus kunu play mi don hajan na doki bam jukun shadu bam jukun Jesus kunu play mi em ban yap ban mi padha kabor ban ben long lenti ya pathai sa jing pen em Hallelujah Jingiaseng Hallelujah Jingiaseng Ngimlak tham ai kublay Mr. Bradley Majau bat ki parlok ibay layalam ni kajing ruai tu blendang kirku yaki. Kajing puli na kakatien kajong blay kan long na gospel Lukas kelenong kebasan kedekot keba arpo. Kerpat ki hep ki barit bakin penbuat. Gospel Lukas kelenong kebasan kedekot keba arpo. Haba ulayo iti ya kajinget jongki ula ong hau kubriu la mam no yami ya ki pop jong mi tu bleng kerku baplik ting jong u tengini bo kikti pin bo nadin jong amang ini duai to khabrep ki khmat bo kikti kai kukpa jongi ba meneng ni aingo yami Pamela rila sumar yangi, mela ayangi, kamet kabakot kabakya, ni wan ban kerpat yami, Bamendan lem ringkat bat ngi, lingba jongani kapor, hagabangin yo ban syakri yami, ngiduwai ru, na benta ki weipat ki prakhna ki badan hapedeng ki jingpang ki jing shitom ta mame jisu ti dan bor jonge batin yokhya ni duwairu jialam jong sim lei ni kapor ya kabangin yo bani shimenta haki jing puli kting ke jong mi
ka jing dwai ki jing ya ro bat kham tam ya ka khu bor bangin sayo sngau ngi dwai ru mendan lem ringkat bat kari ka jongi ka baman ya kini ki jing ling bau ni khnyang jingpang lem ru ke yong ka bala shibon ba ya ki men sim jong ki brio ni duai mi atrai mendan lem ringkat bat ki men pentingan yaki men pen khya yaki na ki jingpang to dalam ringkat ru bat ki doktor ki nurse ki health worker bat ki weipan ki baidon bynta ha kan ni kepor ni duai bat ni kerman baka bor ko jong mi kan yarab ban penja ban pendam no yaw ni khnyang jingpang nang mangin la ban yo pat sa sisien kalat ban lech ki school shaki yeng mani bat ki wei pat ni IT ya ka por pedang sa ha ka ktib dan bor jong mi namai kini brong ipan ha ka keteng batyang tam jong try jong yi Jesus Christ. Amen. Akan ika porpat nginyo sngawe ka jingruai ka kerpang na imis Efi Suchang bat imisan kupar pira. Kakerteng jo kujingrai kade remember. In the darkest hour, when I cannot breathe, fear is on my chest, the weight of the world on me. Everything's crashing down, everything I had known. When I wonder if I'm all alone, I remember. You have always been faithful to me. I remember, even when my own eyes could not see. You were there, always there. I will lift my eyes, even in the pain, above all the lies, I know you can make a way. I have seen giants fall, I have seen mountains move, I have seen waters part because of you. I remember, you have always been faithful to me. I remember, even when my own eyes could not see. You were there, always there. I can't stop thinking about, I can't stop thinking about, I can't stop thinking about your goodness. I can't stop thinking about, I can't stop thinking about, I can't stop thinking about your goodness. I can't stop thinking about, I can't stop thinking about
Setelah itu ke jingruai ke bagi hep ki barit ki jong ke Junior Christian Universe Society kila ai ke jingruai. Ngin poish ke bentar ke nyot sngo ke kubor. Ke kubor ke ni ke step ke long syapang ki shiparlong lani ki best friend. Yakini jing tu khynnah pila ban shem ha ki lightly ki gospel. Kata nak gospel Matius ke nong ke bakhandai ke dekat ke baningkong ke bapra. Gospel Marcos lenong ba ar dekat baningkong ke bakat ar. But gospel Lucas ke lenong ke basan ke dekat ke bakat nyau hadu ar hunriu. Dengan umpli syu nrengan shim ya kan ia ke jitu khynnah nak gospel ke jong Lucas ke lenong ke basan ke dekat ke bakat nyau hadu ar hunriu. But ya ketu ke dekat ke ba ar pau ya ke baki hep ki badet kila pule lang menne haba sedang. But kawai pedeng ngan cumpet penkelatang ikitu kikentien hakabala ong habau la yo ite ya ka jinget jongki ula ong hau kubriu la penkhya ya me ngan ong shu kubriu la map ya ki pop jong me ngan ong kubriu la penkhya ya me ki hep ki baret pikan mau ne em bangi seit rakhi ayu ha ka benai Desember absan terek isyarat khi ayu kumtu Christmas. Ketika Kesikha jong Jisu. Tu Jisu ulawan long brieu syakanika perthei. Bala juong bahki adas nem menshua. Udang dan hangni sla perthei. Uju hikai. Uju penkhya iki bapang. But uju beno ru ya ki baju syong kusut. Tiha kawai kesengi kat bau try Jisu. Uladon haka shnong Kapernam. Haka wai ke yeng. Haka bau dang syong ban hikai. But hangta hayeng la don ru ki parsi. Ki nong hikai niam, ki bai don ringkat, baru pat ba babun, bawan na keleng-keleng, ki bawan na mar ki kwa banyoi, banyo sngo, ya uji su. Syubu maphiru la da don Jingiaseng district pikwan niam banwan. Kwa de banwan. Ti ki niru kilai mi keleng-keleng na ki shnong ki jongki, bai kilai let tang syo sngo badong Jisu kilai mare kilai let bat ndala let kata ka yeng kala kapnya nyam syo wat ban rung na jingkhang ru mdon jaka syo bat ka tien jong blai la ya thu bala ya yeng shadu shabaru balong bal la kapnya mdon ka wei kalentiru bala ban lai ki hep ki beret ladangi pelong ki Jingiaseng district ki Presbyterian Psyu ini berdap kini ke yang mana? Dap ke yang mana? Bandala dap ke yang mana? Hapsyong sasisha bar, ne? To, hak ni kapor ngakwa banbu biang ini jingkeli. Dan nepeng jong pi baju yat marway bamdan parlong. Dan? Dai. Pi dan best friend itu yang ngah? Hoi, ngarung dan best friend. Best friend hai school. Nang tadi ha send school rungi don dei, nang tadi ha shnong ha town dei. Mentah flames ne am ki parlo jong pi. Oh, dei lames balai bamlong school. Den reng ikermen bangin sa ya syampat ki parlok dei ne. Pikermen ne am kata. Oh. Ti hani ka poru nganyalam jingmut ya pi badon sangut chi parlok. Ki badon yo wei uparlok uba pang. Ubamla ban syong ko maphiru ban yeng ko mayang mangaru mla nata ban yat ban tijing tiru mla ula syutia bet jing tia bat kata ka jing pang ka ba uni uyo udei ba pang yap shiliang kamut kanika kti ngingila nen penki kum ni ma ute ulom umni umla ban penki ma ti daga ktien parengi ong ki paralyze mak ba pang paralyze Tekini kisangun kila kwa palat masanya sngo bau Jisu don hasnong kila kwa palat banyalam ya usha kata kajaka badon Jisu. Nrei haba umla ban yat haba umla ban yeng hatrai ula ban let chata sejaka unumla ban let kini parlok kila kuslai kumnungin le nang ta kila le kumnu kila yakut baro sangut si parlok kidan
Klai ikut ki ong ngidei bet ban penpoi ya u sha kata kajaka badon u Jisu. Nama u Jisu udei u Nongkren kia. Dia kila lem no kila ikut ban snada ka jingtia. Di kila snada ka jingtia psi ini am tele football si ran am tu ki stretcher. Nei ladan bakalon si wan rak tu nei. Si rak kum tu. Ti kini ru kila snai kata ba kila pentia u tau bapang bat kila ya top si top. Mudur lada yat na du nang ni ha pentor si du mau khar da ka kejat tanya. Tanya no lor bara jingtia no lor ba habiat saka kejat te kila tanya. Te nang ta ngap sangut ke don em ngo tu wei la lem no la penhap ta jingtia. Pet nang te na post slide pin sei ham te jingtia ban lem no ngalat hat ngam layat syu ngati. But ngilek kumno bangin penpoi yaw ni uparok jongi shaw Jisu. Tawai parlok pada wam no tabaar wam. Ari sap sengap masuk jong Jisu te. Bui thuk khana kamut kalakam hajan kata ka Nongkren ka jong Jisu bui thuk khana. But wam no wam. Ngilajan poi retan. Tahu parlok balai dulu ong. Manget bau ni uparlok jongi unyo ka jingpen khia no Jisu lada nginla banyalam hajan jong u. Tolong ya ngin nyara biang ini ke jingtia lajan poyartan. Berkumta kini ki sangut ki parlok ki layara biang yau tau bapang bat ki layaya top si top. Kani ke jingat ilang jong kini baru sangut ki ra biang ya ke jingtia hadu pendapoi ke jaka padhaba poi kilalap kumno balakap nya ngadep ong manage khaman bakata ka jaka kata ka yeng lakap nya uji su hangta udang hikai ya ke jing hikai shaphang ka basmai bat ka baile markliang kani fila ban ngila ban syam na ka gospel ka jong Matias kulnong ka basan ka dekhat ka balai pulai hadu lai pu sapuar lai pulai hadu sapuar hakaba lahikai yakaba omde ban smai haka kendo nang tade ban yale markeliang tikini ki parlok kiliam no kila nang yara atat yakataka jingtia pat kila sotu baka sur ko jong Jisu kala hajan namar kila yo skawi ke jinghi kai nei tien telapo yang ta pede jayu la idul lat nam idan cikermen ban yo rung syata syabadon Jisu tiap balai. Yes, very good. Namar balak hamnya, ndak hamnya nang tay na jingkang bandrung shani umlat syu deni am. Tik ini ru kilo ong ani. Ngi habli pai no imat mlong syu bangin ya lam yo uni parok jengi sya uji su. Henry kebasu tenat kelong baki ni kisangut ki parlok ubaning kong wong humno. Ulong ani. Omda cikermen. Ngiliang kumno kajing kang ru ban rung ru umlat syu kalakapnya ta perlok ba ari omno nginum do jikermen ngit persyang bet yo don da kanu ka lan tikumta kila ya biang kila ra kila ya bet kim do jikermen ki ya be chakmat syadu syata syaban poi stasha yeng mandela poi ta yeng kila pet kum tu ya kata ka yeng mo kila imat idan lat ban kiu na jrong sangap. Nama bakim do jikermen ki idan lat ban kiu na jrong. Tukumta kila liak kumno kila li kiu nang tanah na yeng mo tu ka state ngalapan baki kiu kum tu kani kadika ka teres kila kiu kum tu but hangta kila ya liet ya ki jingsop yeng kila ban long da ki jingsna ki basuk ban law ti kila ya liet ya kata ka jingsop yeng but nang ta kila ya kami tiu Jisu ngila yo but kila amno kila bau tau Jisu udang hikai hapdengki padba but kila penhiar ya kata ka jingtia kila pendaj do ula pen le do telai ki penhiar suki kata ka jingtia kat hadu ban poi hapdeng hakmat badon Jisu Padan na pedeng kini ki pajba padan amar hang tu hayeng ladap di pajba syabar ladap di pajba tidak hang tur ki pajba kibla ya kendet palika ka jakom te ketika kelat kensan ka jing shine tin jrong ke pem tu
kyo i bala penhap yang taka jing tia pat kilai keli balik kili kumtai henrei utrai Jisu pek kadojong Jisu ba pet chaki wamno yo i ya kadur jong ka jinget ke badan hapo jong ki bata ka por taki parlok kilai dem ni kilai kerpa Jisu ma kyong tu pen khia uni parlok jongi Jisu namar haba yo i ka jinget ka jongki ula ong ku briu la mamno yami ya ki pop jong mi ti hang tu hayeng menenang sedang ala ong don ki ki parsi bat ki nong tho de ki nong hikai niam kini kilai kelib kumnu ni kuran ben blai mo ui bala ban map ya ki pop rei tang blai Jisu ong haki kanu ka bakham jam ban ong la mamno yami lani tu yeng tu yadru henrei ba pentip ba khun ubriu udon bor ha ka khendau ban map yaki pop ngaong hami Jisu ong ngaong hami tu yeng tu bano e ka jingthia tu khelet no ru shalayin kumta ka bor about try Jisu la ai kala rung hau ta pangyap siliang la penki shwai ka khlie penki yaki kti penki ki kejat baula khynnah ka bathia baula yeng ula ngo yu Jisu ba ula yat badra ru ya ka jingthia te habarit la pen i da kitu kidur ngai plus ngoto ishai bat nakani ka jingya thu khana ka bang yo i lingba jong kitu kidur ngai scam ba pin ngoto ba don saungut ki parlo bat nakini saungut ngiyo lai teli ki jinghi kai sngap hamo ka bring kong ka jinget kini ki saungut ki best friend ki don ka jinget ka bas kem habayo sngo ba don Jisu ha ka shnong ka perna ki sngo ba don Jisu nama ude unong penkhia ki kloy ban let yalam yaw ni parlok ba pangyap siliang shau Jisu yang iru habangi don ka jinget ka bas kem bau Jisu un penkhia ya ki bapang ka dan kam bangin let yalam shau dakum nungin let yalam pila ban bo jingli ba ikong iong let yalam gi bapang yo pi ong ngahap let yalam itu bapang sini grims ngahap let yalam syati syapo supercare kamut kumta ka bang yalam shau Jisu ka dei bangin yalam haki jing duai haki haki jing duai ngin duai but dei tang i best friend yo pang tang i best friend yo duai tang i best friend dei mo ngin duai ru namanta ki parlok ki hep ki khynnah ki balasan ru lani ki ba kumnu ru ka karta kamper ringin yalam yaki sha Jisu da ka jing duai ngiyo i keleng saudong jongani ka ri ka jongi piu lingwa ki television ki news pakani ka jingpang klam COVID-19 but kini ki jingja ki eryong nang tade ki jingwan her ki jong put hagi jaka ba pero jokri India ngiyo i kini kila shakta la shakta tike ka badon kam yangi kalong bangin yalam sha ublay da ka jingdu wai ka gospel ka jong Matias kalong ka ba arway khot ba arhu ar ko ong but ya ki baro kat ka ba pinpan ha ka jing duai da ka banget pin pdiang kamud habangi duai ngi banan kam ka jinget ka bas kem ba kita ki bang ngingi bo jing duai nam ta jongki kin yo pdiang ka jing pen khia ngin duai nam ta kari ngin duai nam ta ki doktor ki nurse pun aibor kade kata ka bang ngin yalam shau Jisu da ka jing duai ka ba ar pede ka jinget trailang ngiyoi kitu ki saungun ki parlok ki bayara itu ke jingthia hadu benda poi ke jaka ka baudon Jisu tu parlok ubangai lapen iha ke dur ubala thai ubala bu itu ke jingthia le se la da umra mo u gila thai man poi shau Jisu kinom la ndrei ki trailang bro sangut ki ra biang itu ke jingthia bat ki sapoi shadu ka thong hang niru ka pen i ya ka jingi trailang ka bahikai yang niru kum ki khon khynnah kum nungin nya trailang
Laning nyarap lem ki parlok jongi. Oi, don ki parlok ki baikindu ki jing la ka dei ka bam ka di, la ka dei ka kup ka sem, la ka dei ka jan ka nep, la ka dei kanu ka benta. Ngidon kam banyarap ya ki. Pipin ong mangadang ret ngamla andre em ka don ka jing atrai lang. Ka jing atrai lang da ka jing duai lang. Lada imei ipai la khot ipi tunginya duai lang, piru pide bandan banya duai lang bat ki. Lada ka balang kala penbet bandan ki Jingiaseng ka bangi pen iling ba ki online service nginya trai lang da bangi pet ya ki. Dia ka ba kam ya dei ba ba kan ni ka pon nei. Hakan ni ka por ba ka don kan ni ka lockdown na ni ka jing khang dam. La don ka jing ptha na ka kot na ka liang ka kot ka khia na ka liang jok ka sarkar ban le yu bungin le khut. Ngidon kam nem ban hapsat kikti hidup nak khut. Ndai. Nang ta deng ngidon kam ban dengki mas. Nang ta deng ngimdei banya lumbriu than. Denem balai basak hang ya ki school ya ke jaka mani blai ru badai banum ya lum briu than. Tie nrei ka bas ngutenat ngam ong ba ngasutenat badan uni COVID-19. Nrei ngasutenat bakalong ke jing hikai pat yangi ki hep mo ngap ba. Kalong ke jing hikai yangi namar ba ngiken mau ban le khut. Ngamentang la join man office. Habang ayat ki surok kilen ti sen kien ngayo ka jing khut. Pite balai. Ngam ko noi ki hep barit ben ong bam long school namar ba ya bam chips. Kofling ka khut bam don ba shongkai dei menta po lockdown ka khut. Kam don snap minmit, kam don plastic chips, kam don ki botol plastic, kam don gini ki paket soy Ti ke ka ba ngang mud ban ong ba ka hikai biang yangi. Ngilaklat ti ka jeng liak khut ngilaklat. Ka hikai biang yangi bang idei ban ya trai lang da ka bale khut. Ngile khut ban num penjabo syu ya kama riang. Kabas tenat ba menteri rang ba jongiru ula ong ba ya ki wa kra ki syirpiru ki lasdang ban khut. Namar ba dan syu kini ki plastic chips ki plastic ki ba biscuits gitu ki paket biscuits gitu. Kitu kini ba penjabo ba. Tien rei ling ba jokan ni ka lockdown ba myo mi temo myo li school myo thi jing ba kitu kinong di jing di sana alumuri kim don takra ko khut ba. Tiang kerman bahadien bala play biang ya ki school la play biang ya ka bagin ya yang biang tungin ken mau ken ni bangidon kam banya trai lang bat ka sarkar ni dei tam bat ka sarkar bat ka school bat ka yeng ka sem la da ong imei waju bra jabon tu bra dasben di ban le mo kata ka di ka jing le khut kumta kum ki khun khna ngi de ban le khut khna bangin job yu ni khunyang jing pang bangin poi shini ka thong kum taru kata ka jinget lada kam dan ki jingle ka long ka bayap dal haladi hi ka chithi jakob lanong ba ar khat ba khat nyo ka dan ka hikayangi bangi habangi dan ka jinget ngi ban dan ru ka jing le ka balai ka jing kermen kini ki parok saungun ki ladu lat namar bakim lat kimidan caka ban yat ban rung nang tu na jing khang dei ne ki lai du jing kermen bal khamnya andre ki lem nu kim shim du jing kermen ki kieu biang na yeng na jrong yeng bat ki liet itu ki jing sop yeng bat kisa rung shapo hang ni ru an ong ya phi ba ngiru nginum du jing kermen ki hap ki baret nganget pila sngo khuslai bana do March April May ajan kutat May ompat long school dai ne khuslai ne ompat long school ani ngam dep katus kacap dapat dep kumnungan pas ngan krep kot kumnu dai ne kumno ngan let school kumno ngan le pidan hakata ka jinglong ka ba do jingkermen bar kini ki khna ki ba dang khirang san ki samla ki ba ab ya ka ki dang le ka matric ki dang ab result class 12 lani ki degrees ba per ki do jingkermen bar ki omde tang ki ni ki khna rei wat ki kemi ki pa ki nong hikai ru ki khuslai ke ka banjai ka lawai ka jongki Rei kan mau bukan ni ka tien ka jong ublay ka pen kan mau yang ni ba udon uba dab uba ai ka jingkermen utau de utrai ji su ulong ka jingkermen ya ngi kitu saungut
Kikermen ba utu upalok unyok penkia. Nama takadau ki le ya lambet nang tun na drong men penhap itu jingtia nama kikermen ba uji sun penkia. Ka juru yang ngiru ngidan kam bangin dan ke jingkermen bangin IT la dia ba uji suru haba upik itu sangut uyo ke jingnya dinam. Uyo ke jingnya tu lepet yang ngaru bangaklan ke jingnya upik ya pir piklan ke jingnya un pen long biang sa si sien pat yaka ni ka perthai ka bala idu jingkermen ngin sa yo biang kata kalat ban le school ngin sa yo biang kalat bangin le ching mani ngin sa yo biang kalat ban le chikin jong ki baha ye namar bakak tien jong blade ka pen kan mau ngi omdei ka plan jongi de ka plan jong u jisu u plan na benta jong pi u plan ya ka ban pen baha bat uplan na benta ka laway ka jongpi ngila ban syam na ka kitab Jeremiah lanong ba arkhnai dokot bakhat way te ki hap ki barat ki tu ki lai tli ki jing hikai ka jingnyet trailang bat ka jing ker men pin ken mau ba ma to pen buna dien jonga ka baning kong ngin du wai ka jingnyet ka ba a ngin ko ngu da ka bai trailang ka balai ngin krekot bha bangin minon da ka jinkermen bas kem ba uji sukris un pelat yanga tu blain kerku na ka benta ka buram go jong u amen hari ko porpat ngin poi ka benta ka ban perwai no ka jing shakri go jongi da ka bangin yarwai da ka jingrai ce pret song kadi ka jingrai ke dei na menta ki Christian endeavor but ngilabu itu ki kentian bakat ba philap nya penbot lang ka jingrai ce pret song da kabashanya yu jisu Kristu trai ngadu wai un ya lamboya nga un ai nga ku laban persya monjong uban le ku jisu nong pen bat nga tu chong ne jing em man la ka si pen long jing ku la ban pu li tien u play badu wai ja ja ngang cơ shan jing ma mi hoa lang u lei hi ban chen ya la ben ta da thu ban cha kri ya ki wei pat men sim ngan wang lam chu twai da jing em ngan cha kri ngam ben nor ban ai ya ri ngan yai ken mau ha ki jing du ai ban pen ya jing lo chi para ha u trai ka jing spell lang ha ka ni ka step ka long na ka kita proverb ka lanong ka balai ka dokot ka basan ngan onga si sien punya penbuat ngin sai puli lendat kani ka day ka verse ka bapi pin puli lendat pin ken mau mo proverb lanong balai dokot basan tunget how try dala ka do nut baro but what shania hala ka jong ka jing shampang tungin ong lang ni puli lendat mo proverb lenong balai dokot basan tunget how try dala ka do nut baro but what shania hala ka jong ka jing shampang tu ni bu kiting ni ong lang ka jing doi try ku pa jurni uba habneng long ba kuai ka keteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me hak ndo kumba habneng tu ai hangi menta ka jing bam jongi
kaba hala kasngi to mabru yangi ya kiringkang jongi kumbangiru ngimab ya kibales new yangi to what yalam yangi sha kijing penshoiru henre sumar yangi nakabas new naba jongme long kahima kabor pat kabu ramru hala karta amen. Tu utrai unda kami tu hapreng jonga bat jongpi habang imya dan syuk marhamat parlokhi bat da ai ba kejingai ke jong try jungi Jesus Christ kejing it ba kejong play pan abam jukut shabam jukut pat kejing slok kejong mensim khut tu ai bikini ken shong sa bat ngi mki khon hap kibaret kibadan hang ni bat ki wei pat kibadan hakalek satlak persai nadu menta bat chaduk ki arta ba bam jukut ru amen.